Ha ka sngi pynneh mariang World Environment Day, ka Seng Samla Saiden bad ki rawon ki la ber symbai dohkha ha Wah Ïewsier bad Wah Umpyrli kum shi bynta ban pynneh pynsah bad ban pynheh pynsan ïa ki doh um doh wah ha kane ka thaiñ jong ka Them Ri Bhoi. Ha kane ka sngi la ber kumba 15 kg ki symbai dohkha ha kitei ki wah. La maham ïa ki paidbah ba kim dei ban pynïap ne leh dusmon ïa ki dohkha doh um, hynrei ban pynneh pynsah ïa ki. Na ka liang u samla Habamut Lyngdoh, President, u la ong, ka Seng Samla ryngkat ki rawon ki la shim khia ban ber dohkha ki wah bad ban hikai ïa ki longdien ban ïeit ïa ka mariang, ïa ki wah ki khlaw ki btap bad kumjuh ruh ïa ki mrad ki mreng bad kiwei kiwei ki jingthaw ba im ha ka mariang. U la kyntu ïa ki briew ban ym pynïap dusmon ïa ki doh um, pynban ban sumar bad tyngkai bha ïa ki. Ya. Ya, suki, suki mo, suki, suki, plait. Plait suki, suki. Mari plait lut, plait. Bat la ktien sa. Nunbuk bynroi prum parek pha ma. Hei. Suki, suki, plait. Haneng, haneng sa. Ah, plait ktien tu. Pynngam um tu um. Pynjah um. Theh, theh, suki, suki. Ya. Pynrung bun tu um ran, tu um pynni ra, pynrung tu stok tika. Yang kiba lem ra. Belum ra ya. La bun tu. Te la per ti, te la ran ti. Oh, khan gila. Ïa ka step ka bynta nyngkong eh kum ka jingkynmaw burom ïa ka sngi jong ka May Mariang mo, ka World Environment Day. Na ka liang jong ka Seng Samla Shnong Saiden, ha ryngkat ka group jong ki rawan na Ri Bhoi District, kiba shu wan khwai shane shapoh ka wah Ïewsier bad ka wah Umpyrli hangne. Ngi sngewkmen ban pyntip sha phi ba ngi la ïoh ban pyllait ïa ki symbai doh hapoh jong kine ki artylli ki wah. Bad na ka liang jong ngi kum ka Seng Samla, ngi shim ruh ïa kane ka kabu ba ka ban ai khublei ïa phi baroh kiba la ïa wan lang ha kane ka por. Ïa ka ban snoh kti lang bad ngi, kaba ngin pyllait ïa kine ki doh sha kine ki wah jong ngi. Bad ka message kaba ngi kwah ruh ban ai sha ki paidbah baroh hapoh shnong bad shabar shnong, ba la kumno kumno ngi dei ban ïaleh ïa ban pynneh pynsah ïa ka May Mariang. La ka long ki doh um doh wah, la ki long ki khlaw ki btap, la ki long ki mrad ki mreng kiba don, kiba im lang bad ngi. Namar kine baroh ki long ki bynta kiba kongsan ba ngin ïa im lang hapoh sla jong kane ka pyrthei. Kum ong ka ktien phareng ka peaceful coexistence. Ngi donkam iwei iwei. Te kane ka por, ngi shim ïa kane ka lad ruh na ka liang jong ka Seng Samla ban ai, man ha kine ki khyndiat sngi kiba la dep ngi la ïoh ïa ka khubor ba ngi la wan hi ruh ban peit da la jong ki khmat bad ngi dap da ka jingsngewsih haba ngi i ba la don ki rishum kabu kiba la ber bih da dawai hapoh jong kine ki wah ban hapoh shnong jong ngi. Bad ka la pynlong ba ki doh baroh ki la ïap lut bad ka la pynlong bih ruh ïa kine ki wah hapoh jong shnong ka jong ngi. Kumba ngi tip ba ym tang ki doh kiba im hangne hynrei ki nongrep ruh kiba donkam ïa kine ki wah ha ka ban thung jingthung, ha ka ban rep ban riang lyngba kane ka um. Te shim ruh ïa ka lad ban ai ka jingmaham kaba tyngeh na bynta baroh kito ki rishum kabu kiba pynjot pynpra ïa ka mariang ka jong ngi, ba nangne shakhmat lada ngi lap ngin ai beit ïa kaba tyngeh, mat ym don jingkren shuh hynrei ngi ai beit sha ka bor jong ka aiñ. Bad kumba phi tip hi ha kine ki khyndiat snem kiba la dep ngi la thoh bun ki jingthoh Na ka liang ka seng samla, ki jingmaham kiba pher pher ha lynter jong kane ka lynti kaba wan shane sha Iwsir, naduh na Lad Iwsir ter ter haduh hangne hapoh Iwsir. Te sa shisien ngi shim ïa kane ka lad ban ai ka jingmaham kaba tyngeh na bynta baroh kito ki riew shong kabu kiba thmu ban pynjot pynpra ïa ka mariang hi baroh kawei. Te tang kine ki ktien, khublei shibun sa shisien, nga ai khublei ïa baroh kiba la don lang hangne ka por bad ka khubor ruh ka leit lang sha baroh ki paidbah hapoh jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ba ngin leh kaba lah ban pynneh pynsah, ban ri ban sumar ïa ka mariang, ïa ki khlaw ki ktah baroh. Khublei shibun.